Ngai kublai api ki perlok ki parajor ki baju ngeu tenat ban pek ya ki program ki baya kop kwai dok kha bat ki baju ngeu tenat ban sim benta ha kini ki fishing competition. Ngan wanra sepi menta ya kawei ka notice ka ba kham ngeu kendit haba POE ya kane ka notice bat pila ibang hi kumno ban leki sim benta ha kateka jing Yakob kwai dok kha kaban sapelong ha ka khatsan tarik benai bapras ne marajar pulai kajaka kadai hanong halau jeli bat kador tiket kalong ar hajar tingka marwei bat ka price kalong kabaningkong kadai sipolak bat kaba ar kadai saulak kabalai kadai arlak 4 judon menomno hapo wes ha mentau snem ba kan poi ka price hadu sipolak ya kane kajing Yakob kwai dok kha lapania da iba boni jerwa bat iba el marweng bat iba SR walang te ngamla benda batai benia nadong syadong hrei nga kerpat ya phi ki perlok sengabha ya sim benta ha kaneka jing Yakob kwai namar ba POE ki silak ki don sipo teli bat kabakhat wei kadai laipo hajar kabakhat ar kadai sipo hajar kabakhat lai kadai sipo hajar bat ki consolation prize ki don hadu laipo teli san hajar marwei bat ya kadok kha lah the siton haka ne kapung bat hakatai kasngi kan don ru kalaki dro kumba kilah that haki notice bat pilo IOI haki notice ki bata haki dukan lane haki lat lane haki kenro ki jaka ki ba syaj melin banta ya kini ki notice kwai ngakerpat ya phi iwei pa iwei ki ba ju ya ngeu tenat ban ya sim benta ngeu bha ya sim benta ha kane namar kane kala kidro kadai ka atau keten brand new te ngan pen i ya phi menta ya kane kapung bat phin pek kane kapung kalong ka ba i pengat bat ka ba i tenat te ngatrai perlok rawan hapo wes kasihil kipung kibala penbit penbiang kum kane kapung padon namar ladap hiwan ha kane kapung don kam banwan ra da kistul lane kino kinja jingsyong namar utrai jong kane kapung ladap penbiang lupa ya phi i perlok rawan iwei pa iwei bat ladaki bom 4 wan sngabhawan sim benta ha kane ha ka khatsan tarik namar phin sayoi kumno utrai jong kane kapung ula ban penbit penbiang na ka benta jongi ki perlok rawan ki bas ngeu tenat ban sim benta hakini ki fishing competition tangkumta kublai sibun